Kubor nakaslem jong unongsan hima. Habakran cekilat pathai kubor hadin gajing one tap kerteng yalade ban aireng haga election MDC Shaka Khasi Hills Autonomous District Council Nasora constituency hakalai puitrik uklalingkot 8,000 apusan ha office Sora Civil Subdivision ukertong ka NPP uba Donovan Karwanlang ya ubala Wansan Ranlang daw MLA uba Gavin M Milim uloong badaga jingkershan bad jingetre lang unjob ya kanik election uba Donovan uday ubalami khmat ya ka sora kom UMDC na usnem 8,000 khat saw hadu usnem 8,000 khat khandai habakran jekilat pathai kubor uba Donovan uloong baka executive committee kaban salit no ha ka jingelam uba penyat sings em kom UCEM kalala banyo jing menjor ya shibun tli ki bill bad benrap ha ka jing pen kre ban pen bet thama ya ka 6 schedule kadan kam ha banwan ra ya ka anti defection law MLA Choksa lawan mentap kerteng le dia ta bani khuni ke election MDC nang ni constituency ba pla dai MDC barem chokne constituency kai ba kichi EJP ba kichi angno chupi bala pshachit bia kum MDC nak ni constituency ngang nut jongais kumulong hi kuning pong hi kalong nak ni constituency ka video dis council ni lekat bala man nakam pentron bor ya ka kabadon hapok 6 schedule bat ka bidi bat ka constituency ni train kan bat MLA nang ba nginyo ban ya kersan lang nang muntai ki pat ba jong constituency ise kum MDC barem pipet perman juntai kam junga isi balam kmat ide ka parti ki phi khun pa ila phang de ai ki bun tak cuma to jo pat ba jo ki si kai ba ka PE halar ki ki ek to kila biang mo ngani dalam kam shu ban si biak ki ek kumulong hingi bakan ki isi beladep kala tri bahi agwili hakiting alam jing bok nya kumka na KNPP kumulong hi ka yang ki ai ki la bon hi bapas ndi su kumulong menswa ki bapas sampo ke disgapsel bon ki don hapoka disi ndi kumulong ta kablang mi is kablang mi ni ba kadang step ngit skam ba ta jinge don ringkar kat bat ka hapoka state government hi naka barapod dis council ng yo mental jingjok ngit begin yo ka majority lang begin nang kampen state kampen plan sui yan hapoka dis council ba ko mo MDC barem plate ku dumar ka cingdom don kan defection bon nik perlok ci ko por don go crash clay kat ci ni tay ba ga EJP dumar ka don ka propose amendment ni section pagini por banwan lagi EJP to ki kita ki ajimut jing mut bisa kalong ke ladaki aman kan jindal bah namar ngi hapod dis council hi kum hapod ngidon naru arjar khat saw do arjar khat kendai kebun mah kata jing erong yemi jongki ke MDC te kum tang athai ka bhahi bengin yo ka ladaki aman bandon no daka mo daka ban kilon kendon kan ka ban te lakam hakwi debat ka bukan prikam kini anti defection ya ci ni election kuno PE kalong kaman juga san hima hangni po so consensus apo sora kumi hi baka ngi hab ngi ya cheneng surum ngi ka kumudang long hi kadang biang hi ka bedi berposun jung ngi kat bedang mi kis ngi dang kiu ha adeng kat ke jinge don lang bad yem li ling smau sngat mentang ngit scam bangin yo ya ka jingjok hakani kenti pomta Nakalyang uba given MLM u MLA ke NPP na sora uloong bakalong kaman ka sanhimahi ka sora MLA constituency ta lang yakilay tili ki MDC constituency kata ka lingkerdem lat kro kameliam constituency bat ka sora MDC constituency hindi da ka jingitre lang banwan ra ya uso jong ka jingjop na ka benta ka party ulaban rap ru da ka baong balada uba Donovan ujob kandon ka jingitre lang ringkat u MLA bat u MDC na ka benta ka jingmentoy upad ba Koman ka LA konstruksi jung abang yang nujor ya ka legislative assembly konstruksi jung seorang pada MDC konstruksi ni suatu likely ki MDC konstruksi ki dokter hak bai de berke LA konstruksi ketika Thailand ni kot nong country ka ha po ka legal dem micro konstruksi bangyo i na kalian juga rabok tensong ene la yo ban file nomination po punisla nang ni na po mo kodok sharum ka ha po ka sora MDC konstruksi berkumju tika nempung kal almer ka ha po kamandim MDC konstitusi hoy nga syang leki meeting po pero keleng sodong ka konstitusi berkumbalong menta na kaliang jong ki paiba ki penpau ki shania bernidon ni ki kermen ka baskem bala dada baro ini trailang ringkat na ni done ki kermen baskem bagin poi syaka thong jong jingjop
borok lai tadi kini konsumsi ki bakta eka LA konsumsi kita ki dan teman kentiu syuk ikat hai ada nak citri lang na pi pro arliam nase ada mendai pad dua MC na koi parti perlu try kan ada keren dua ki bubun tadi ki meeting hapo konsumsi kalau bangi sotu hoi jadi tegi senam ki bradep bun sin ngim ju kham yo I kham tam hamangi pej jaka sora konsumsi bani don lang ki MLA but MDC na ka jo parti re nakaliang ka jonga habang le attend ki meeting bo per po konsumsi brokoi na penti kana hakmat jongki balada badu navan I poi sira thong jong jingjop hakani ka kenti ka momenta nakaliang ka jonga kum nomi khmat nginang trelang nya alam ka ketika dia ketika man berkat thong ka bahak khmat du hi kalau man train am tau pai ba banang kenti ru ya ka konsumsi ki bentai bo per Ha ka jingpen kre ban sha jet biang ha upat ba kum UMDC Shaka Khas Hills Autonomous District Council na Sora constituency na ka election MDC Shaka Council ka banlong ha ka arphoi trik udumphang arhaja apusan uba Tito Star Well Khan UMDC baminta ka Sora uba deiru unong yalam kaliang persya ha council ulawan menthep keteng yaladi ha office Sora civil subdivision ha kalai phoi trik ukala lingkot arhaja apusan kum kertong nakaseng ka bauladan nadu ba urung Shaka Sanhima kata ka United Democratic Party habakran chekilat pathai kubor uba Titos ulaong ba ulatre ya ka kam kum unong mi khmat kani ka constituency barha kapor ba urung biang kum UMDC ha KHADC But yo bat ia ka shuki executive member ulalap ba umdan ka an ban pinskem ya ka jinglong try halor ka khendo ka siap bat kumtaw lawan ra ya ka land bill bat ha kapor ba yo bat ia ka shuki CEM ulala ban pinstet ya ka ne ka bill ka balakala kum ka act da ka jingwinjer ulat Udang dai biang kurtong parti nakali konstitusi dai jadap tapi kita kun biang election ke ba dai jing Winti jadi nak beri election mawani suku beri election apa? Lingkong ngasoban aingu cuai ublay ala ri bula sumar patu bula airu yang ai kenika dem ka bula dep ka bangalayo ban syakri ndai tang yaki pat jong konstitusi dai kamtam ya gari bagajat kendri bro kowe te hakani ka kenti ka bamentaru nagaliang do ka parti Sora circle kala ibet ya ka banjir yang ya sasin benong kandidat hari ini election saya nak kalian ke jonga kai ke ba ngasngau hi kalong ba ngai akipat ba bakin bisyar kai ke badai kai ke balai ba nganget ba upat ba unum bakla agarai ke jonga children ba based on experience ba ipai mat cerita ko bentar ba ngi ni children kam pi kum siam ko jonga da ba kum ju jonga ra iklan ak la matai kini ba Bika ba ningkong hapo ka bangapoy hapo district council ningkong habang abat kumi jokalan. Dang la syong tu ngalap ba barobor ngi juong bangin lek district council ngi niadai ka khendau ka siaw. Den re na poy district council ngalap ba mdan nganunu ka ai ka bede halo khendau ka siaw. Tina ta kadaw na do ka por bagalong kum jokalan ngala initiate bangala form ka committee kumno bangin yaw thau kilat kilanti ban pelong ai ya ka an khendau bat siap kejungi te donbok hakapor pat pangalong kum siam ngalayo da ka jinge trilang bat kiwe ki porlok ngalayo ban introduce ka ni ka bill ka ba ngi onggalan ak ka ba penwan dur ya ka rukom bat khendau bat siap kejungi pasti bat donbok ha ka snem arja arpuing ngalayo ka asendo gubernur te mdei tangai ka ni ka lan ak re ngila snaru ya ka ak kumno ban penklain ya kini ki dorbar snong gijungi hak bede baka development amar baka sarkar India na kapor ka ongbet yang iba ngide ban lek kita ke grassroots governance kabamut ke sensar khadar ke jong ke banadu na tanrai ke jong pajba dena ta kata ngiwan ra ya ka system hak ba kumnu ngindon man kisnong ya ka village development council hak ba chairman unde orang ba snong bahkan don ruka participation jong ki longkumi ki jongi ki kenthei ki jongi hak bakin don lang ni komiti ban penyai ya ki skim ki ba ka sarkar India na kapor ka angnut ya ki pajba jongi bahkan wan ra eta ka direct funding yang ba ki dorbasno te kata ka di kowe ka ba lai ni lawan ra ya ka ai halo ka di bede ba ka jingkhoi ka jing suba jong ki jong ki thau maka jingkhoi ka de ka we ka badan kau tena ta ka da wan ra ya ka tangi lawan ra ta ka ai kabangi ong ka solid waste management act but kani
kabamut ba man ka snong ke de bandan ni ka ya ka solid waste management committee ha ka ba rang ba snong la ban thung yau nu no ban long chairman nang ban la ban maintain ni ka ni ka jing khoi ka jing suka chuchu ha ka be dai pat ba ka riti ka dustur ha be dai ba ka riti ka dustur na kalyang ka jongi ngilaw panwan dor ba kom no ban wan ra ka klan bil ten ring isu thu hadin na kalyang gobernur la pha biang council bat da ka jing em jing lang bat kalyang yate yang yate ba kalyang sensar menta ngila wan ra no da ka amendment ni ka social custom lineage act ha ka ba kom no ban penne ban sa ya ka kom ka kur ka ka jongi ka bangi kum ka jai ban reu ngi de ka sim jai na ka kami tingi kwa ban penne ya kata ban aga ju poru ban khanglat iki we pat ki jai ban reu ban susim jai kulmar ya ka jai kasi Hello, schedule. Ini juga IGP hello kan orang amar mentah dia. Dua ki parti dia kata bo kata terus berlalu kamlang dongtam dia kata terus berlalu. ngamenjur ba ka 371 ka don bor namar ba ka nunu ka anjo ka sarkar India kamla ban preka ma sarkar jala lada kamyo ek jing menjur jong ka sarkar jala ngamenjur kata ni ngaku ban bu ka jing kali lada piyo ya ka artikel 371 hatu pila ban snaan pat halu ka hatu ka artikel 371 ka ailat mo ya ka sarkar ban thawan halor ka khandau ka siap ban thawan halor ka riti ka dustur hamtam ha ka sansar khada ki kata de jing affair ka district council pat ngidon ka bor ban snaan ngisnaan halor ka khandau ka siap ngisnaan halor ki riti dustur ngisnaan halor ka sansar khada madang sian ru ngila awra ka amendment ha ka bede bat ka an ka bangila don lupa kum do ban penkup bor su iki dong ba snong gitu ni dan ta ka daw ngasngo ba ka district council hi ka don kam yang tika ka ba pihak keren pat ka artikel 371 kalong ba ka jingkeli kalong pat kani ladang iyo ka artikel 371 hatu ngidang la ne amban bat ka district council manu ban jubab kata aku ban yo jubab masyal kata ladang penting kena ne empat ba ka district council kan ne namar ko mo ngong pi ke district council ni laban snaan de ngidon ki MDC ngidon ka yeng darbar thau ai ngin snaan pi ong ha kariti dustur khando ka siam ha ka bor snong la pi ong ba ka jingdon ka darbar snong kamyada yang i de sa ka ai par ka an ka banyada yang kumulong menta ki de ki darbar snong de ki darbar hima ki bangidang la ban penne pan sa kumi adu menta ka de ka jingdon ju ki kenre nga syu ai nuk sai pi hapo nagalan hapo misuram kadon ka artikel 371 enrei ka MMDR Act katrikam hapo nagalan kata ka jingkhang ti duyam katrikam hapo nagalan tikat nu kata ka assurance nginyo ba banong ba ka artikel 371 kan perkhalanyang ngamong ba kam kaklan tang ban rei ka jingkeli ka jonga kalong kata manu ban jubab e kata banong ba ladang iyo e ka 371 ngila ban penne e ka desu lan ngila ban perkhalanyang ya ka bating menta pa de kalong ba yo ngiyo e artikel 71 yo ngidu ya kan maka jing ne ka jongi kum ka jai ben riu menta ka di ka jing klan jom ki do version na dam dan do version dan jai ben riu Fiction biru lahap na SPCM dak ching trelang kongres ko MPP kalau menta shwag election ko kongres nga weng no ya din tak ching kersha ni ka MPP tak ba ninya chi election kay go PE alor ka rin banta hoi ka anti defection law ka don kam tina kata kadaw ha ka propose amendment ya ka 6 schedule ngila ai ka proposal ka chungi bangi di penrung ya ka spirit jong ka 10 schedule ha ka new amendment tin rai ka eipat ka banga dokumen na kalyang ka chunga ka long kum nong yalam ha ka ni ka tem ka pamenta ka long ba ki MDC ki chungi nadu pasdang ke ki ba job na ka tiket UDP ba kumju ru ki bawan mat penyaso kine ba ka UDP te kumju ru ndawat ndang amdan ru nimdan syu ha ka boru kine hibat ka parti haduk menta kata ka di bangan ajing ero namar kaan hawai kadon ka lenti ban khang ndai ka syong pat haki nong mi khmat dijai mi khmat ki ba komno ki ba tat dor ne ki ba rem dor hi da piyo de do briu ba tat dor la da udan hakan no parti ru phet de hi pe kumba ai nuk sa ki MLA jong komplek bro ka tangi ong ba ki MLA ki numla ban phet nama ba kadon ka anti defection lo ndai ki menta ki phet ki job na ka tiket kongres ndai ki phet sepo ka NPP te ka juru ki MDC jongi ki longom ta PE wat hang ni sorar PE bah election ke bedang syudap ong do PDF mentala kala MPP defensiania ino defensiania ino di pihak tang-tang dah makan tu ibat ba pihak ban perkhat bah
banjit iki bakumno kinong mi khmat ki badan em kanong rem ki belak kela uniform kan teli dan ki kandidat hang ni ki belak kela rong kan nu rong su sipang da uniform basau sipang da stem sipang da balik teng ki pajba ki kulmat jenu banjit tenata kadau nak liang ke sungai nak kerpat ki pajba bagi dia banda persong nu rem ha ki banda bisyar ha ki bakumno ki jat no mi khmat banjit Pibu itu banjir syuru. Mereka itu pibu kai ke kebun dan bentuk baik. Pi nga khamut ban ong ba ki jet phim jet ngamut ban keren jendat baik. Mereka jemut ke sungai ka long ba kum unomi khmat ubang ala syakri la kat tasnam. Kai ka bang adon lagi baik ba ka long ba nga syukur pa. Ka long ka syukur pa ngam lai ban pan bor. Renganget ba ki baik ba pan QE kai ka jing tre ka sungai kai ka jing le sungai hoi kum briu ngala ban don sibun ki jing tuna ngam ong ngade briu bobiang ngadon ki jing tuna ning sai ten re kidai ban pet pat ya ka pat ka angel ba kata kalong ka ika contribution ka jonga hakpor bang kalong kum CM mdei tang ya po ya ka konstruksi re ya ka ri baro ka we bat ka pat hak badai pat ba konstruksi te nga tharai pihak ban kali mi ki sinong ki thau ki kam ki bang la le akan ni kapor bang kalong kum